Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U kpa jong i heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai, u Bah Goel Star Lyngdoh Mawphlang, u la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ïa ka jingjia kaba la jia ïa i khun jong u, ha kaba u la ïathuh ba i jah na ïing tang shi khyllipmat hi bad kim ïohi shuh ïa i, hynrei da la pynban ïa ka met ïap jong i. U kpa u la ong ba ka jaka ba lap ïa ka met ruh ka dei ka jaka kaba ki la ïawad naduh mynhynnin ka sngi, bad u suba ba ki runar ki lah ban wan bret ïa ka met ha kane ka jaka ha ka por mynmiet. Haduh mynta u kpa u la ong ba um pat tip kumno ki leh ïa ine i khynnah, namar ba kim ïoh ban peit bha shuh, namar ba la shimti ki pulit. Sha ka ïing te ki la don kiba ïa, ma ki ïa la ïong meeting dong tu ba ïong pynbeit ban ïawad te ki la lap te mistri ba wan peit tu ba ïing. Stim de kita te sa ïa mare. Shi peit peit ma. Oh, la ïawad. Baroh shi sngi harum da miet ni. Kim jong phai la ïawad. Ba mynnin la wan ïa chitu ruh ngai peit. Bam ïohi ïa ite. Tu. Ka dak mong te, namar ki la tap te mo, ba lah ban ong, ban batai te. Namar ba ki la ka ma jong i, hapoh um hi. Ban du mau na jrong. Tang kata i pat ïam jingmong ïa ite pat tip. Ba lah ban long kata ka dur. Dadi ba hangtu te ngan trai ki ïing hangtu ïa don mo. Te ki lah ban bret da miet, ban briew shuh te kata. Ka mynmiet ïa phi ïa stu stu te ma long lap pat. An ka pynkyndit lap koi ruh long ba. Dei pynlait shabar ma. Tang bi khie na thiah shu ïa pla diat. Tang kumta te. Ka jingjia ka long tang ki second ki minute. Shu ïa lait ba. Ka dum ruh la long tang khyllipmat te. Mai kata. Kam dei ba ngi la ïeh da ki kynta ei la jah sawa tu long tang tu tui. Ki don lang tui sai. La khie lang tu i mih, long tang marwei di mih kan. Long i la men tu si ri la khie ti khun i mih deng. Te i kynum ri la sai tiar. Te i sa khie na dien son mih tu kan son. Sa mih shabar ba la i don khie. Ka jia mynnin mynstep mo, ha ka por 8 baje itu i por hi, ba i khyllung i, na ba khie na ba thiah kan. Te ngi la ïawad ïa i ei, te ba ngim ïalap te ngi la ïa leit ïawad noh kan. Ngi la ïa pyntip sha ka shnong im tu, ki la ïa wan ka shnong, ki la ïarap ïa ngi. Ngi la ïa pyntip sha ka bor pulit ruh. Ki la ïa, kumta hi ngi la ïa leit la ïawad lang hi i. I, ha ka por ba i jah te ngam, i don ba uta uwei u khynnah u sa wan ha ïing jong ngi te, uta u khynnah kan. U sa wan ha ïing jong ngi kan. U sa smat ban wan lehkai, ei ruh bad ngi u sa wan ban lehkai. Te tang bad kumta hi, tang bad uta ruh u ong nga la leit noh te mo. Te ita, ha kumta hi pat ita ruh i khynnah i, uta u khynnah ruh u jah noh hi. Ita i khun ruh i la jah lang noh kan. Ne ngam nang ban batai ba kata namar balei ba nga ruh nga dang thiah. Oh, ngi dang ïa thiah. Tad haduh ba in da la wad ita i hynmen shynrang. Ba ita i Elsa im don shuh, ba uta u khynnah ba wan ruh um don shuh ha ïing. Te ngi sa ïa kyndit nangta, ngi sa ïa khie, ngi sa ïa wad. Ine i khyllung ba khynnah. Ki ïa don tang ar ngut hi. I don uta u khynnah kan ba wan ka ïing jong ngi. Don uta bad ita i khyllung ba rit. I dang don sa iwei, tang ba ita pat long i don shadien ïing te, i dang sait jaiñ. Hooid. Ngam tip ba kata ngam tip. Ngam lah ban batai ïa kita ki ba. Ngi la ïa wad shnong ba mynnin ruh. Baroh sngi. Da kata te ngin ong kumno shuh mo. Ngim pat nang te ba ban batai mynta namar ba ki pulit ki dang leh kam ram to. Ngam pat ïohi bha da i khyllung ruh.